Kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People Southeast Khasi Border Circle menta kasngi kelayo bandai IT ya kayeng kaba kaseng kelayo ban penshna da kajing esno aktilang bat kipat ba ki badan kemensim ban yarap ya ki lanot ki bangat ha kajing duk jingkerdu ya kini kayeng bathamai la IT do ba LDN Lingdo General Secretary Sengkmi Shakakong Yarihun Yaurot bat Shaki Arngut Shipara ki badai ki khun swet nakashnong mau kasan East Khasi Hills District. Hakani kasngi la sakhilang kipat ba kirang ba jo kasnong mau kasan East Khasi Hills bat haswa ban IT ya ka yeng la yo ban penlong ka jingelang balingkon bala penya de usamla kermen shangdiar President FKJGP South Khasi Border Circle harangkat ka jingadan lang Chief Acting CM Hima Malai Soman kidukot jong kaseng FKJGP bat ki bahayeng hasem jong kini ki laingut chipara ki ba kibam sham ladon shu kikmi kikba kadak bangi ai Christmas gift pi da kani kaying kabangi la persna na kaliang jong kaseng kata kadai ka kubor kabangi kwa ban IP kenang bangin nyo kata ka Christmas ka besuk ka bakaman bat bangin jamru so snam batmai besuk bakaman uban dap jingker khu nam ta khamtam nam ta jong pi langu sipara ka jingker pat bas rit nangi kaseng kolong bapin tips ngi tim nong ublei un kur khu pi ublei undon rengkat bat pi bat ki bahing sam ki ban sendran lam bat pi bat ka jingkwa jungi kalong bahabangi la pensna kane ki ying ngim kwa ban i bakasa ying ja jingkwa ba pinsyong pinsa hangne se ki bahing sem kini sendran lam mo kenang ba kane ki ying kanlong ka ying ba song blei mo kabangi ong dak tin kasi jungi bat kentang yawai ai kublei na du iba LD i balingdo ki dekot na kasentra budi ba donlang kan gopo FKHP haba man ka julit thaw ya ki circle ka juong ya kane ka kentien haba pisdang ya kano dang swa nala yeng lo jong kum kita khat jong ki circle ki pair ki nong ngelam priman long sa ki bre bodan borom ki bodan akor ki pek choi ki yeng ka sam lo jong papan pek ka snong ka thau hang ta pisala ban jam pat chawai ka lenti na so ban ai kuble ya kane ka circle ya ka ba kala pani sisa ya ka jingle pha ka jong ka ya ka nong kanti jong ka ya ka ba ka chiet ya kane kam pha ka ba tam ban penle ani ban pensna ya kani kayeng ya kini laingut ki habret ba manta kasngi na kerku kerdo ya kani kayeng ya ka kani circle ka pensna na manta ka jongpi kanlong kayeng kaman ai ya ka jingtkan ya ka mensem ka jongpi ha ka jinglong khna ka jongpi patat na ya cha ka jinglong ka bolong samla batlang ba ngek ba kani kayeng ka pensna kani circle ka pensna ka jingek kani kayeng kapan lam lenti ya ka jingem jongpi nadu menta pinang long ki hebret tat adu pinyat cha ki snam ki ba fair ngek to pin sem ya kani da ka jingek bat ngek pinlong ki khna ba yai minat ba puson na kerman ma pinang yelik school ba pin krekot ba ba pin long he long han imei ipa jepi nang tai lo in sakar khu kodo ya pi sikat dai kasang FKHP kamla banle sibun ke kanumla banle kumlong du present ban pensna lu kat ya badan naik FKHP pat kum sibenta banle kini ngiju jiet pat ya ki yeng walong ki bla sadien chaba palat aso ban ai kuble yang sai sien nganum sim ya kapor kum kalong sai sien ya kan ka circle ai kuble ya pi borok ki badan bentang ne nado ki kini ane ki kur jong kini ki laingot ki hebret nang ta kasnong katha wa phigilom kube boro tang ni kentien ibaret balingkot do am kwa asu ban sim ya kapor kwa no menta kasngi ya nek senjam ban pensna gi yeng chwa ngan ya cuma jingkang asu ban ai kajing kublei terpang ya ka Southeast Khasi Border Circle ha kajing lam jongba kermen changda komposdan ya ka ba bala banle kani kamba ngala badong ha kani kathan jongpi ang ni po mau kasang ya ka ba menta kasngi nila ban saki ya kani kasngi ya ka bangin IT ya ni ka yeng ki bangla pensna ki laingot ki habret ya ki ba bopli bakim don shu kinong pai kinong sumar klasa kumne konswat dena takadaw ba kani circle ha jingalam jong u ba kermen kale kam hatam so ban ai khli ya pi para dokot namar ngai so bat ngatip ba kani kadai kai jing pe sitom ka jongpi lamba ka jongpi
ki perar khot ki banyak pulut di da ka bormat ka bortengka bat katuk kan ni ki beri berap lembah jongpi aso ai ku beli shibun ngam so len ai ba ka seng FKHP ka penyari ka tanat hang ni po south east south khasi border aso ba yo e ka wei snak trekam ha jong ka FKHP ka baklan nadu ki kam habide bat issue ba fair je bendel bat hadu ki kam le isne anu mia chu shakmat eke ki bagi rang ba kelakran kum ki rang ba snong ki acting na shem yak benta man sneng ya pi ki khulung la shem ki benta ki ba fair kum ki rang ba dengan mundan ni ai ban kan palat ya kata ngam kwa ban shem palat ya ni kapor ka benta kasi maka por badai kapor bagin jan ngin jam shaka Christmas ba chu snam thmai hab dan lagi bun sis boulder circle in play no menta kasi bagin IT ya kan ni kayeng hai hinman jong kayeng ibadai i yari hun yaurat bat arnot ki para ki jongi tang ni kentien show ban shong an ai kublai Christmas ke besuk ke bakmen ipi ke yeng kasam ke jong pi pan snam thmai wan ulong snam badap karhai ba ublai try kan rat kum kurkulang yang iwi pat iwi how nu snam wan ya pi ke hablet ya pi ki long ke me ya ka snong hi borak oi ya ka seng FKHP borak oi kublai shibon kublai shajar ngo ya ot lang rat pilih nomor ba tiap toh tum ka cikran ni khap na phi ma kau wat tiang khap lo ma terima kasih ka apply trik no opera ka sang FKHP South East Castles Border Circle ka IT snan ya na ka yeng hai hinman ban kong beri kong gari hun bat lem ke arut chpura ka khap ni ke khap lo Mulai. Clear. kan bu nam mapan Rong kan Sofi? tarung sepoi rong Rong Sofi kan? rong tu kecil jong Rong. wai nanta tempat kemesan